Ap jingma ka Ri Khasi lada ïoh synshar ka VPP. Namar u president ka VPP u dei uwei u dkhot ka seng ai jait kpa, lada ka wan ha ka bor thikna ba ïa ka District Council yn pynkylla khongpong. Kane ka shong ha ki paidbah ba kumno kin pyrkhat ka bha ban pynkut noh ïa ka riti dustur ne ki paidbah ki kwah ban pynskhem ïa ka riti dustur jong ka jaitbynriew jong ngi. Don ki sakhi kiba byrngut byrnget kiba la sdang paw lyngba ki social media. Lada phi kwah ban tip ïa kane bad ngan pule ïa ki jingthoh ha kane ka page kaba ki la pynsaphriang lyngba ka social media. Ba ngi peit ha kane ka group ngi don jingsyier mynsiem haba ngi shah pynduh noh ïa ka riti dustur kaba long ruh ka nam ha ka pyrthei kaba la ai jait ha ka kmie. Kumta ka don jingma ïa ngi ki khun Khasi namar don ki briew kiba shim kabu ïa ngi. Lada ym don ka jingpyrkhat bad ka jingsngewkhia ïa ka riti ka dustur jong ngi u rit paid ka lah ban duh syndon. Hangne ki la buh ka jingkylli, don aïu ha lyndet ki khun ai jait kpa. Kumba ngi tip, u nongïalam VPP u dei u riew pynshlur ai jait kpa, nangta sa peit ïa ki comment kaba ki la buh ha kane ka dur. Shuh shuh. Bad mynta ngin peit ïa ka jingsarong jong u Bah Ardent, kaei kaba jia ha kane ka video. Katkum ka jingkren jong kine ki riew rangbah na Jaïaw, imat ka dei ka dak orpait jong ka party VPP. Paidbah, pyrkhat bha bad pynshong nongrim bha ba ïoh se phi lah ban shah ïalam bakla lyngba kine ki jingbang ki thiang ki ktien jali jaum jong u Bah Ardent, uba dei u nongkynthoh briew, uba dei u nongkynthoh ïa ka imlang ka sahlang, u nongkynthoh ïa ka shongkha shongman, u nongkynthoh ïa ki kot khubor. Kumta ter ter, paidbah, pynshong nongrim bad pyrkhat bha, ïoh ka dei tang ka buit shet kylla ïa ngi ki paidbah. Khublei shibun. Ngi ngim don ka jingwit jingthut ïa uno uno u riew shimet hapoh ka party. Hynrei kine ki riew shimet ki thaw ïa ka system kaba la pynlong ïa ngi ban buh big question mark. What is this? Kaei ka mut aïu kine, kaei kaba phi leh? Pule ïa kaei kaba ngi thoh sha ka party ba ngi kwah ban sot ïa ki kynrum kynram. Hooid, ïa kaei ba ka party ka la rai, la rai la dep, ngi kloi ban pdiang. Hynrei ka party ka dei ban sngewthuh ba ka la bakla ka rai. Bad ngi la ong ïa ka party, ka jingbakla jong phi ban rai, ngi kloi ban identify bad phi ba ngi ruh ngi la bakla. Wat la ngim don mynta ka decision making. Haduh kata ngi la kloi ban pynrit. Baroh ka Bri Hynñiewtrep ki ong jah shano Bah Adelbert.